Ka OnePlus kala launch ya gini gipun tema jongka ki bade na katoka OnePlus Note series. Kita kide ka OnePlus Note 5 bat ka OnePlus Note CE5. Kini arteli kide ki successor lana ki bami pateng na gitu ki bami menins nama katoka OnePlus Note 4 bat ka OnePlus Note CE4. Teh hakane ke video ngan batai ya kana ka OnePlus Note 5. Sa komen lada pikwa dengan sina video saya katoka OnePlus Note CE5 ma. Tahang ne ngin yapit ya kita ki features jong gana ka Note 5 kabala kambiang bat kabala kamrem ya katoka Note CE5 mah tengin sedang syua hang ne kumbangi ju sedang ya ka design jong ka build jong ka lane kar kom sina jong ki haba yapit ya ka design jong gana ka Note 5 kalong simple bah mah kalong classic kalong simple bat clean bah katoka design jong ka bat ka compare ru na katoka Note 4 lada yapit hang ne katoka Note 4 ka compare mah katoka design jong ka kamera alignment jong ki dah hakane kalau hakane ke bottom pat kana ka Note 5 kalong simple bah kataka design jongki tenang tah ka body na ka frame jongka kana ka phone ki snada ki plastik lane kita ki polycarbonate hangne ngi baki downgrade ma kataka kom sna jongki namar ha kato ka barim ka Note 4 ka body jongka ki snada ki metal body kamut kamlong premium ka body jongka to ka barim ya kane mo ki company ki side le kumne namar baki kwa ban long cost coating ma ban khamduna kataka jinglut ha ka basna andre yangi pat ki babat lane ki user ka khambha lada ki ai daga metal body namar ka metal body ka khamlong premium ma kata ka feels jongka ka looks jongka ro bat ki kham klan ka durability jongki kamut ki khamne slim lada yo compare bat ki ne ki basna da ki plastic body tenang tah ka bak jongka pat ki sna da ki glass ya ka protection jongka na ka glass ka banadin ki claim ya thu ma ki ai daga e kata ka protection ka jet glass ma ki ai tah ka thickness lane ka jing ruben jongka ka poi pra point iwe kane ta ka khamr ben khandiat emo na ka to ka barim ka to ka bamenin snem ka Note 4 namar ha ka to ka Note 4 ka bamenin snem ka poi pra ta khandiat ka khamr ben kane tenang ta ka weight lana ka jingkhia jong ka pat ka poi hadu ars pa khat 100 gram kala kham khia khandiat mo namar bagi ada bateri ba kham he tengin nya poi ha ka banta u bateri ru sai pit na du pasdang hadu bakut jong kana ka video ta ha ki sim card pat kana ka phone ka support dagi dual nano sim card artli ki nano sim card mo tenang tah ka IP rating pat ki ai daga IP65 menta ki singi ta ki la de ban ai at least daga IP68 mah ban ya compete bat ki ki brand ki bala ai da kita ki IP rating tenang ta ban unlock ya kana ka phone ki ai daga under display fingerprint daga taga optical sensor nang ta nasat jong ka to body jong ka ki la ai ru ya utau plus ki lane utau special ki ne u button ha une u plus ki don sibun teli kita ki functions ki ba phila ban pedon kam kum ha ka ba on ne off ya ka flashlight nang taban on ya ka kamera nang taban record video nang taban translate ya ki language lana ki kentin mah badang pun kiwe ru ki features lana ki functions ki ba phila ban pedon kam lengba una plus ki lana button ta ha ki colors pat kana ka phone ka don lai jai ka banangkong kata ka phantom gray ka ba ar kata ka dry ice ka ba lai pat kata ka marble suns teman tapat ini pet ya ka display jongka kajing he ka display jong kana ka phone ka poi hadu 0.5 inci kala kam he kan diat ma ka display jongka tada kata ka 1.5K AMOLED display kala support ru ya kata ka 10 bit ma nang ta sispa 10 Hz ka refresh rate kane ta kala smooth ba ma la kham smooth shushu na kata ka sispa 40 Hz nang ta ha ka brightness jong ka pat ka high brightness jong ka poi khat sa spa nits bat ha ka peak brightness pat ka poi hadu khat pras pa nits bat hadu khandai pulai 0.1% kata ka screen to body ratio kane ka display jong ka yo kamut la nang khamrit kitu ki bezel lane kitu ki chin jong ka ma kitu ki bayong na side jong ka display jong ka kamut la kham internet shushu ma kata ka display jong ka tenang ta ha ka display protection pat ki ada ka Corning Gorilla Glass 7i teban play video kum ha ka YouTube kana ka display jong ka kala support daga 4K HDR ro kamut kana ka display jong ka ta kala khambiang ma ban pet video ban consume media ma teman tapat ngin poi HU chipset lana u processor jong ka u chipset lana u processor ki ah kana ka phone da uta Snapdragon 8s Gen 3 bat 1 nanometer ki snayo o une processor te ude u processor upami minin snema arja ra processor te ha ka antutu score une processor u yo na kana ka phone kumba khat saw lak bat la kanjo ru ya ka khat san lang banang ta ha kana ka phone la ai ru da kata kan 9000 light pa square kata ka vapor chamber cooling system kane ka yarap ban penduna lane absorb ya ka heat jong ka phone ma ha ka por balle ya ki heavy task haki games kana ka company kala kamba ha ka BGMI kala ban yo hadu sispa 10 FPS da ka ba pendon kam da kata ka adaptive frame booster andre yamanta la yathu da kitu ki bala review ya kana ka phone baya kana ka phone kadang support tang khandai pu FPS ha ka BGMI kata kemut lengba ki updates hadin habut kala ban support kumba ka company ka kam ta haki software pat kana ka phone ka ai daga Android 15 bat uta Oxygen OS 15 uta UI jongka
License name kin ayaka Android update lana kataga OS update, but source name pat kin ayaka security update. Tehaki AI features ru kala ai katuga net 5 kum kataga circle to search ka object eraser kataga AI summary nangta kataga Google Gemini. Teman-teman ini poy haga rambat ka storage jangka naga pun. Karena ka pun ka don lajat kita ki rambat ka storage variant jangka. Ka banang kong ka pra GB ka rambat arspak san pun GB ka storage kata ka deka base variant jangka ma. Ka ba arpat kata ka kat RGB ka ram bat arspak san pun GB ka storage. Nangta ka balai pat lana ka top variant jangka ka kat RGB ka ram bat san spak kat RGB ka storage. Bat haga jai ram bagi la ai haga naga pun kata daka LPDDR5X bat ka jai storage pat ki ai daka UFS 3.1. Kila de ban ai at least daga UFS 4 lana daga UFS 4.1 mah ban yo compete bat ki brand ki bala ai da kita ki model tela da phila page haduk kini ki benta jong kana ke video kamut phia don interest ban ya page kum kini ki jaj video mah ki be de sepang ki tek kum balong manga de na kata gada bangalala ban hikai lane share lang ya kita ki knowledge syaki we pat ki parlok ki bamdon ya kita ki knowledge lane ki idea mah tena kata gada wat klet ban ai ya ka like jong phi bat subscribe ru ya kana ka channel ba pinang yo i kum kini ki jaj video kum ba phila long ki ba interest ya kini ki jaj video te mentapan ngi poi haga kamera jong ka ma kana ka pun ka don arteligi kamera jong ka nadin kabanangkong ki ai daga 100 megapixel kata ka primary lana ka main kamera jongka bat kala support ru ya kata ka OIS haga sensor jongka naga kamera ki ai daga Sony Litia 700 sensor bat hagi video jongka naga kamera kala support daga 4K 60 fps bat nang ta haga kamera ka ba arpat ki ai daga 5 megapixel kata ka ultra wide kamera te haga front kamera ru kana ka pun ka ai daga 100 megapixel bat ka sensor ki ai haga naga front kamera jongka daga ta ka Samsung JN5 sensor une sensor ru ulak khambes nagi kamera sensor jongka Samsung bat haki video jongka naga front kamera ru kala support daga 4K 60 fps ka main kamera jongka bat ka front kamera jongka ta kila khambiang ma Henry namar kana ka pun ki kham focus haka performance te hang nengi i bakala pendu ya katuka periscope la naga telephoto kamera bat haka tuka ultra wide kamera ru ki atang daga 5 megapixel bat la ya thu ru baga naga ultra wide kamera jongka ki dur neki video baga shon em ki long below average mut ki kham telot ma kham duna kata ka detail jongki dur neki video baga shon ha oj haga main bat ka front kamera jongka te kila khambiang namar hagi liang ki video le kila support daga 60 fps ma haga 4K ru handre lada pidon kampat ban zoom lane yaga ultra wide kamera te ga naga pun ka telot hagi tagi benta haga telefoto kamera le ka claim ai teman tapat ngi poi hau bateri jong kana pun u bateri jong kana pun ta ula kham he ki ada 1000 plus pa mAh bat hau charger pat ki ada upra pe watt da uta u superbook charger bat nang ta sun watt pat ka support ya kata ka reverse charging bat kana ka phone em kala support ru ya kata ka bypass charging lada phim sio thu ka e kana ka bypass charging kana ka bypass charging em ka de kata ka feature ka balak ban charge ya ka phone direct na u charger sya ka motherboard amde na u bateri namar kane kisat pendon kam haki por balek kai game khnang ban laj na ka jingkiu ka hit jong ka phone namar lada ka charge ya u bateri balek kai game artat em ka phone kan hit bha bat kan kta ru ya ka lifespan jong ka phone tenang ta ha USB pat lane u charging port jong ka ki ada version 2.0 teman tapat ngi pe ya kita ki wegi features jangka kana ka phone ki ada ki khatwe teli kita ki 5G ban haga wifi ki ada ka wifi 6 u bluetooth ki ada bluetooth version 5.4 ka NFC ru ka don ma kana ka phone nang ta hagi mic ki don arteli hagi speaker ru ki ada ki dual stereo speaker u IR blaster ru ki ai haga radio pat ki claim ai teman tapat ngi pe ya ka dor jong kana ka phone ka sedang nadu ka live we jar khandai spa khandai live ar jar ma kata ya ka to ka base variant jongka ka 5GB ka ram bat arspa san pun GB ka storage nang ta ka ba arpat ka poi live sa hajar khandai spa khandai live san hajar ma kata ya ka to ka khat RGB ka ram bat arspa san pun GB ka storage ka balai pat lane ka to ka top variant jongka ka poi live pun nya hajar khandai spa khandai kamut live pra hajar ma kata ya katuka khat RGB ka ram bat sans pa khat RGB ka storage Henry hakasngi bakin di nangkong ya kana kapun kan ai hadu arhajar kata ka offer lane ka discount kata ka launch offer kamut ya katuka laipu arhajar ka base variant jongka kan poitang laipu hajar kamut arhajar kan dunama nang ta katuka balai pusan hajar pat katuka baar kan poitang kumbal laipu hajar nang ta katuka top variant jongka ka bapoi laipu prahajar kan poitang kumbal laipu hajar lengba kata ka launch offer baki ai bat ya kana kapun kindi nangkong ya kana nadu ka khat art tarik saneng jong ubnai Julai bat ka deru kapun ka baki di tang naga Amazon amde naga Flipkart mo ngan sabu ya ka buy link jong kana kapun hapok ka description jong kana video lane ha ka pin comment lada pikwa ban pit lane order ya kana ka phone ka opinion jong ya kana ka phone mo kana ka phone da habayo i ya ki dor jong ka ta kala khamrem khandiat mo namar ki phone ki ba ada auto uju u processor em
Pila ban yo tang kumba arpusan hajaru. Kum katu ka Realme GT6 ka GT60 nang ta katu ka IQ Neo 10R. Katuru ki ada une uju prosesor. Bat kiba yo hapok ka laipiu hajar. Handai kane ta kala kamrem khendiat ma kane ka phone ka kam focus haka performance jongka namar ngi iba haka kamera jongka ru kaduna khendiat ma ka claim ai kata ka telephoto kamera bat ka ultra wide kamera ru ka penduna palat haka to ka IP rating ru ki aitang da ka IP65 ma haka to ka dor ta kila de ban ai ma kata ka IP rating ka bala support ya ka water resistant nang ta haka to ka jack storage baki ai ru da ka to ka UFS 3.1 ka to ka UFS 3.1m wat ki phone ki ba khatwe khat ar hajaru kila la ban ai da kata ka jet storage ma handai hakane ru kila ada kane gajuk ka jet storage hakane gajuk ka dor labun kibe ki brand ki balala ban ada ka to ga UFS 4 lane ga UFS 4.1 ma kita ki jet storage thamai mata am ki kham state kata ga read and write jongki nang ta ka body jong kana ga phone ru ki claim ai su da kita ki metal body ma ki ba kham long premium kata ga looks lane ga feel jongki lada ka dor jong kana ka phone ka sedang tang kumba arpun ru arpun ya hajar ta kadang biang ma kadang long justified re life ar hajar ka dor try ta kala khamrem khendiat tementang atharai phila ya sngotu ya kita ki features jong kana ka phone bat phila nang ru ban decide ka biang nem ba phinthit ya kana ka phone te ban nang yo i kum kine ki jat video phila ban like bat subscribe ya kana ka channel te ngini sempat hagabe pat ke video jonga ku bless you bon.